Ka Khasi Student Union jong ka Mawkyrwat Circle mynta ka sngi ha ka press conference ki la pynpaw ka jingsngewdiaw halor ka jingleh torti jong ka tnat sam bording hapoh ka dong ka thaiñ, ha kaba ka jingduh ïa ki mynsiem briew ka ju jia na kawei ka por sha kawei pat. Namar kata, u Bah Rutherford Lyngdoh, President Mawkyrwat Circle, haba ai jingkren, u la ong, pynpaw ka jingsngewkhia halor ka jingjia hynnin ka 30 tarik u Risaw 2024 hapoh shnong Rangblang, Pambriew, ha kaba uwei u samla uba kyrteng u Late James Wilson Thongni, 19 snem, u la duh ei ïa la ka jingim na ka daw jong ka jingleh torti jong ka tnat sam bording. Kum kane ka jingjia kam dei shuh ka sien ba nyngkong, hynrei la ju sakhi ba ka la ju jia man la ka por, ong u Bah Rutherford. Kumta u la buh ka jingkyrpad ïa ka tnat sam bording ba kam dei shuh ban dang kheiñ sting, hynrei ka dei ban shim khia khnang ba kan ym don shuh kano kano ka jingjia ba sngewsih ne duh ki mynsiem briew. Ha kajuh ka por, ka seng ka dawa ruh ïa ka tnat sam bording ba ka dei ban siew bai lut ksan ha ki bahaïing hasem jong u Late James Wilson Thongni. Kiwei de kiba la ïadon lang ki long u Prosperlin Kharjahrin, General Secretary ka KSU Mawkyrwat Circle, u John Marwein, President ka KSU Nobo Sohphoh Area Unit, bad u Marvelous Kharjahrin. Ka KSU Mawkyrwat Circle ka pynpaw ïa ka jingsngewkhia ha kaba ïadei bad ka jingjia kaba shu jia mynhynnin ka sngi hapoh Rangblang, Pambriew, kaba uwei u samla napoh kato ka shnong u la duh ei la ka jong ka jingim tang na ka daw ba ka jingleh torti jong ki tnat ba dei ban peit ïa ka kam bording hapoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Bad kum ka seng hi ngi sngew ba kine kiei kiei ki jingjia ki jia na ka por sha ka por hapoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi, ka daw baroh ka dei na ka jingleh sting jong ki bor ba dei ban peit ïa ka tnat sam bording hapoh ka jaka jong ngi. Bad ka seng ngi da pynpaw na ka por sha ka por, ngi ju pynsngew sha ki bor kiba halor ba peit jong ka tnat sam bording hapoh ka jylla jong ngi ba kin peit, kin khmih bha ïa ka jingsam bording khnang ba kan ym long ka jingma ïa ka ïaid ka ïeng jong ki briew ki mrad bad baroh ki jingthaw kiba im. Hynrei kaei kaba ngi lap ha kine ki sngi por ba na ka por sha ka por kane ka tnat ka jingtreikam jong ka ka la long kaba torti haduh katta katta. Haba ka la don ka por ba hangne hapoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi ki don ki briew kiba la duh ei la ki jong ki dkhot met tang na ka bynta ka jingtorti, na ka jingtreikam jong ki. Bad hynrei kaei kaba kham sngewsih shuh shuh ka long ba ha kine ki sngi ba une u samla u la duh ei la ka jong ka jingim, la ka jong ka jingim tang na ka bynta ka jingtorti, ka jingtreikam jong kane ka tnat treikam. Bad kum ka seng hi ngi sngew ba ngin dawa ïa ki bor ba dei peit ba ki dei ban siew compensation ïa ka ïing ka sem jong u samla Jim Wilson uba la khlad noh ha ka jingshah bat ha ka bording elektrik mynhynnin ka sngi. Bad ha kajuh ka por ruh ka seng ka sngew ban dawa ba kane ka tnat ka dei ban ker fencing noh ïa baroh ki transformer kiba don ha kylleng jong ki shnong bapher bapher kiba don jingma. Bad kawei ruh ban peit bha ïa ki post elektrik, ban peit bha ïa ki sainar elektrik kiba don ha sawdong jong kane ka jaka, namar ngi ïohi hooid ha ka jingjia kaba jia mynhynnin hapoh Rangblang, Pambriew, ngi ïohi ba ki sainar elektrik ha kato ka jaka ki la noh sha tban. Bad ngi sngew ba ka tnat kaba dei ban peit ka dei ban shim khia ban pynbha noh mardor ïa kito ki post bad kumjuh ruh ïa ki sainar. Bad kajuh ka por ruh ka seng ka sngew ban kyntu ïa kane ka tnat Meghalaya Power Distribution Corporation Limited ba ka dei ban thung briew shuh shuh, ban pynbiang briew ha man la ki jaka ban peit, ban khmih bniah ïa ka jinglong jingman jong ki machine ne ki atiar ban sam bording ha ki shnong ki thaw.